Nadu ba ka jila Meghalaya kalayo ya ka jila Bapura kandai ka sin baningkong baki sengsan perthai ka National People Party kan say da kalong kami bakan long kum ka kirtong siya ka election Lok Sabha ka banlong haka kakandai tarik minta ubanaya yong. Hakani ka jingpin kre ya kani ka election ka National People Party kala pinyeng da ka Dr. Mazal Amprin Lingdo ka badai ka MLA jong ka East Shillong constituency ka babadru kum ka Mintri Sarkar papet ya ka tanat ka kwat ka kia na lor ki weipan. Kumshi bentaban kring shu ekipat ba nong thep vote u chief executive member ka KHDC u ba penyat sing CM menta ka janmit khat ar tarik u yayong ulalet ban pan jingkershan na kipat ba nong shnong ka shnong nongra ha ka jingdon mangru ka kong Jasmine Lingdo habakran ha jingalang u ba penyat ulaong baka party ha ka ni ka kinti ba menta kala penyeng di kilong kemi kumki kertong ka party bad ka jing penyeng ya ka Dr. Mazal Amprin Lingdo kan yarap ya ka ri khasi ki badang burom mi kilong kemi Hagani ka kinti ba minta kalong ka AKA bas ngau sarong kum ka ri ban yo pa MP sa Delhi da kalong kami bat kalong kami ka kham ngau thu ba ya ka ka shan la da kalong ha ka nu ka liang Baro sangut kini kiramba Baro sangut kini kiramba Bat datang ini long kami kong Amprin ibari kandidat na ka parti jungi iban mikmat kun kawe ka long kami hakani ka kinti ka bamanta Bat ngi bakum ka shnong bakum ka jala ngi don kam lese bandon ya inomik mat iba kham khlan bat bandon ye inomik mat ibla experience la kalong haka state politics lene la kalong bangin pha shadalhi bat ngi bakum ka jala mekhlia ngi dam don kam ye ke jingirap ka bon na ka central government ngi kren ye ke jing shisha hakani ka por ka mamanta ngakwa ban pentip bawat ya ka jinglut jing siu baro habidi ba ka salary lene ka tulop jong kinong trei sarkar lese 4 la ban pendap penbiang tan na ka state ladan kami ka jingirap ka baman ka por na ka central government ban pendap ya ka ta jing siu ka salary lene ban siu ka tulop jong kinong trei sarkar baro ladalong naduki officer ramba hadu ki barit ngidam don kami ke jingrap jong central government nalashu motor kanja ayu ladangin pha lese ki MP ki jongi ki bomdon jingete bat ka state government lese bat ka central government kan sapoi ka por baka jela jongi kan sa collapse nene kan sa khlemno namar bangimla wat tangi ka salary ban siu lese shekinong trai baro ni duna ka jingeki Henry ni pen I da kam sloba ku ki pai ba nong shoshnong da kam sim ka basnoret kum local MDC ngakim tu ngakhot ngawer phi sai sien pat sloba ai ka jingkershan yi kong Amprin I belong candidate jungi ni bon ba ki political party ki bon ban kershan pe ba bawan kriam belong nong elam ba hakmat nong trai ba shirham hakmat join ba Charles lawan ban ajing kershan lamingi Ngangit sekian ke jengwan kershan ke jompi kan yarap ingi ban pentambon nan dina po nang tumai om tang kata kum mangidan menta kum ne daga jingi long teli jingi long kawai ba daga jingi ngi kwaru ban kro ngi kwaru ban khot sobha so ki wei pat ki political party kham tam ni ka UDP kham tam ni ka HSPDP ki wei ki political party ki belong right minded kiba sotho ya kan nongrem jonga jat re bojungi ngi khot ye kiru banwan ban ajing kershan lemingi hoy ngi ba philadan la ko jong candidate Henry ka shongpat haga jing sotho ka jong pi la ra phi byang ye ni candidate jongi ka jing khang ka jongi ka play namta jong pi ban phinwan ajing kershan nga trai ngi baro kiba shong angni kum ki re rongba ngi long kiba kluit mensem ban pediang ye ki weiru ki political party ban ajing kershan ni Ngiru ngi pen snow bangi ia jat ben riu dai na marta kadau ngi sei ning kong shwa ye ka candidate da kalong kemi pila ban bishar hamne na pedeng kini ki sangut ki candidate rangba ki ban yakun mano ba shimjat show shimrang pila ban keli bat pila ban wat ling baka affidavit baki file hadin bala file ka nomination paper hadisi office Fini ya kata ka jing shisha bakum no ngi la ban shania ki kren shapang kata ka lawai ki kren shapang kata ka future
ki keren sepang kata Jinkerman hanga ngami I Jinkerman hakini ki way party political party kamtam ye ka party VPP kabala say no candidate bawat ye ka kur ka jatru omshem la aishu shaka kme henry las ai shiki way part kani kalong ka jingja burom ye ka ri khasi ka jungi ke e ka ban don ye ka jing slok tham ye kilong kme khasi kamtam hangi baro kum ka riti ka dustur ka bangi kudop bangi sumar bangi penskam na soba kan don ka jing senjor hangi kan sedon ke ba sniu ke banwanja namar bangim suthu banbat ye kata ka riti ka dustur ngangom bagani ka political party kabawan ban penbe yu pai ba kabawan ban yalam bakla yu pai ba deki issue ba pher nganga I bomdan Jinkerman but bomdan kata ka future haki namar kilaban pen bakla lupa nadu na yeng na sem ye kata ka riti ka dustur I lese ki don ki jingye ki hakini ki banai ba ki por balalen no bakadan ki jingye ki reservation policy hot bon kila late ban ai Jinkershan henry nga kwa ban pen slow hani ka por kata ka jingkta ye ka jingmut ban lui ki samla ka jungi ki ba angnot ban yo kam sarkar mentala shisnam nadu badan ke diga jingye ki hai yo kam sarkar ki khasi jungi nadu badan ke diga jingye ki kaladon kata ke jingye ban yo kam namar la bon ki kendon bon kita ki an bahap ban pentrekam namar badan kani ke jingye ki kani kalong ka jingkali yakini ki leaders jongani political party ke ek future ke ba phin ai ki samla lada phi kne no ye ko hok da ka jingye ki ka bomde bat ka jingye lam bakla ngai I bagi kom ka government kamtam ye ka party NPP ngai I ka leadership John Conrad ke sama ngai I shibon teli ki program bat ki policy ki blasdam ban pen I opai ba blasdam ban pen polish opai ba ye ka ban lom ka jing mentoi ka bakhrau namta jom ki samla borokoi kamtam ki tu ki batrei kam la jom ki tu ki bala ban seng kam la jom kum ki entrepreneurs kamtam ki tu ki sports person ki talented tu ki badan sab ha ka sports but kumju ki nongtem but ki way ki bon ba ki activities ki facilities ki bala banwara lingba kaniga sarkar jala kumbagi I menta